Ban wan ra ka jingkala ha ka shat katiu ha ki yeng shat ja jong ki long yeng ki baduk besuk kham tam ka shat katiu ka babu ru ha ka jing shngan ya ka kwat ka khia jong ki long kme ban pinduna ru ka jing pendon kam ki long kme ki ba wan na ki long yeng ki ba hab ha ka below poverty line BPL ban pendon kam ha ka ba shat bam shat di da ka dieng lani uranga ha ka snam 8,000 khan riu ka sarkar pedeng kala penmi ya ka scheme ka bakirpang ban IA claim jing siu ya ka gas connection sha kini ki longkme ka balatip kum ka Pradhan Mantri Ujjwala Yojana PMUY lingba ka ni ka scheme ka bala matphang da u Mintri Rangba du kari u Narendra Modi ha ka shitarik ubanai jimmang ka snam 8,000 khan riu kala pen mentoy ya palat klur ngut ki longkme ha kelengkri India kinthup ha kane ka jilla Meghalaya kumba ka long ha kine ki sngi baminta ban yo gas connection bakinthup ka wei ka cylinder bat ka gas ka badam ka stove u pipe bat u regulator hab ban seal hadu 1,000 shispa khandai pho tingka hinre kine ki longkme ki bawan na ki kirdan BPL ki lalat ban seal yakane Kene ka jing temu jong kene ka scheme ka dei na bantai ki long yeng ki baduk long kemi na ka yeng baduk maksud ang no jong ka BPL te mata ka kuntum mata kan ka don ha ka kene ka scheme jong baduk ka dei ka AAY bat ka PHH ka main target jong kene ka scheme ka dei ban long ya ki long yeng ki baduk bakin yo ya ka jing kaset ka bakut ka basuba mundai su bangin use da ki ding da ki ranga te hantu ka kta am ya ka jungko jinkhia jong ki long yeng ki baset jinset da ki ding da ki ranga tang nak tu ka jing tadam turu ka no ki la ka jungko jinkhia da ki kan kta andai la da pi pendon kam da kane ka scheme ujala kane ka dei ka da ka gas tapi penuh kam dengan gas kalai ke tedam kalai ke yokai te ka rap sibon na muta batin like na kajing skam ngenya phai halor kajing pentrei kam ya ka Pradhan Mantri Ujjwala Yojana PMUY tang hapo East Khasi Hills District kumba kalong hadu menta kila don arpu khandai hajar praspa khandai pu prangot ki longkme ki belayo ya ka ne ka bha ha kishnong bapher kinthup ya kishnong ki badon ha kane ka nong ba shalong ya kane ka scheme la pinya da ki artali ki company ka Indian Oil Corporation bar ka Bharat Petroleum Company ki ba pintre kampan lingba ki gas agency bapher ki badon kumba khat samtali baro bar ka agency ka babun ki longkme BPL ki bala yo connection kadai ka CK Indian Gramin Vitrak kabala deb I gas connection clemjing seal shaki prahajar nyuspa prapu arngot kilongkme badai bat ke is khisiel ma hadu menta ka connection la yo at khunda hajar haspa ndai pra hadu menta connection te lengba kinde ka connection juga hajar haspa ndai pra ka ba ki kham ba khambun ma ki long yen ki ba wan connection kadai na ka lain setei sapo mongap ka ha ka mo plang block kata ka hungtai ka dong agency ka CK Indian Gramin Vitrak kata nilai ki la don connection tai prahajar nyuspa propuar nota ka baar kawan ka riwar mingi gas jersey ka tu ka kobar ya ka penusla bat ya ka dauki katu telang yo connection lah ja harus pak ndai kuat katu nang ta kawan Meghalaya gas agency kone na po mulai lai hajar nyo kawan saki ikloi nang na po lasmia lai hajar lai puai te wat na stage po mo control block stay ru kadon mo control Indian Gramin Vitrak kata king gila yo si jan harus pak san puai
nang tu kawan ka seni Indian ru bagi ong pi mana tu seni Indian katuru si hajar aspa pun raja dan connection ta nang ta saksuk baru gas agency kepada ina po mulai nang teng katu news pa from Pundai te ka mekofet na lum ding jiri katu kawan news pa ndrip saw bat kumta ki Ha kabasdang pentri kam ya ka skim PMUY kam shim long ka basuk ya ki agency ban pin sngo thu ya ki long me BPL ban wan shakmat ban yo benta ya ni ka skim namar ki babun hi ki long me kim pat jumlien ban shet ban teu da ka gas kham tam ki to ki bala kham yaw karta ki dang tieng ban pin don kam da ka gas Henry Hadin bala penlong ya bon tali ke limpong ai jing hikai kum no ban pindon kam bat ka jing hikai ban shngan ne ka safety ha ki snem ki ba hadin pat la bon ki ba wan chakmat ban shim ya ka ne ka skim oi akabadang sedang te bun ha kilong kemi ki ba tiang mo ya kada ka ya kai namar hadu mentaru gini ki long kemi ki ba kham ba long badang teman ta ba kham teman bon ki tiang hi ban penuh kam ya ka gas ki tiang ong ba yo ka bethai tung ta ka yo ka plu ki tiang ba kata te ki ong ban ya ka ban gas te ba ban nim trek ba ni set da ka dieng sam set da kata abe ki jing kwa ki long jing mu ki ndai hadien pat dangila don gini ki awareness keleng ki awareness keleng ban persotho ya ki ka ke jing man toy jong ka skim te ke sedang ban kisah sedang ke marwan ban le connection da kila sotho ba ka plan ke skim ka dai ka ba don kam bat ba ka ba yarap ya ko ka khia dini te kisah sedang ban sotho ta kom lembah kejing pun sotho kena kelong kumanang no awareness na nilai keleng lembah juga company ru ka pha bonsin ki jing pensai teh nam ta ban nam ta jing don kam ya kena connection yang ka PMUY te ngiru nakaliang juga office ru nila tre kam bon ba kena jing pensai nomor ba nilai lembah ki block development officer nang ta lembah jong ki locality headman dorbar snong ya kitur ni la ptha iki bakin pensai se ba ya jing don kam jong kane ka scheme ya jing bah jong ka scheme ka jing don kam na scheme bat kum jo ru lembah ki fair price shop di fis tho ba fair price shop lagi dai ba don kam ha namar ki fair price shop ki man lau bunai kini ki fair price shop ki penduk ba kini ki BPL family nama ki BPL family ki wan ban sim khaw na po ki fair price shop man lau bunai ten de ki wan ban sim khaw man lau bunai tu nying la ju tha fair price shop bakin kili ba pila ju ya ki BPL family pila le connection ne ya kana ka free gas connection jo kana ka PMUY scheme te ki kili kum ta berbuar ba nda don kiba ong empat le ati ki penslur kan gini fair price ni nomor kitu kenduk baik mau benai ki penslur ba fidai ben le akan dia kadai ka free connection ha kapor ba pi le ha kapor ke Bangkok ki free connection but stop but selendar ai ti kita ki berkhoi ki jing ki awareness mo ki jing pen bana keleng nam ta jing bah kan ke scheme ni dulu ai kita Ningkong kila don bagi sedang ti ki kam kenran din bagi tim. Ti Henry ngi sedang berpencelur ngi Julai kitu ki haja khanyu khapra ngi jupenong kitu ki PMUY camp ngi long tu ti ngi lech tu ki syongno ku manga hapo arajar khapra ngapelong hapo laikor. Ti ku malaikor kadan saw kuntot kum kadong shaning kalumori nata ka laikor ngi kilong kidon kijong kirang badong ti ngisi lej hang tu ngisi pencai ki briu kan makadon ini kini skim ti phila banyawan chakmat ti porum kidang le ru kibun ki bawan ti kibun bat kidang ting makadon katu ka iba ta kan biki obaka bana thang ka ga sabayo ka bethai yo ka ini kidang don kan jing ting dengi penceluri ki da ka baong ki ba sim makasim pek ti da suki la don bas sedang bantang di kilayo I kumtu si benar biki la penokam iwe arungut lengun ti kisah kasayat pat ba kisah sedang manapur kan
ti menta kelabun ti hangi ru menta ring ladang kembala hajar tang ki customer BPL kan ti long kumta kan Kito kiba yo ya kani ka scheme ki long ru kiba donbok. Namar ha kani ka scheme la bin rap lang ru ya ka insurance ha ka ba kin yo jing ya rap pisa la raja ki no ki jing plo yeng ka jing min sao lani ki wei de ki jing ja bas ngosi. Hinrei ka jing ja ka de ban de be thik na ka daw ka jing thut ki tindong gas lani ki no ki jing ja ki ba ja na ka daw jong ka gas shat jing shat. Kani kalong ba kisiu kani la da don ka jing thut haka la da de ba kemding na taka jing penokam ya kini kita ndong gas. Dia ba penokam kini jing ka jing thang gas ti la da ka don ka AA baka kemding na ka benta jong ka jing thang gas sono ka dan momen sao ne ka don ka jing du na ka jing yu ti ka siu kani ka insurance. Ti Henry ya ka ba ong menta baka long ka insurance baka dan kamut ka ba kan siu la da plu Henry kan long be tik la da ka jing ja ka long be ka ja na ka jing juror ka ja hi tik na ka jing thang ka gas dei ba ka kemding na ka na penta ka light ne yo kile ki da ka wi ki kam ka bam dei na ka gas ti kum kita kim nom la ban yo bat ka bar ka long no ba ka ba khongsan ne ki bri di ban tip ka long ba hapor bagi sim gas connection ka don ka tu ka address bagi register bani di ka tu ka address ka bagi register bani ka de ban long ha tu ka juk address lada ka don kata ka jing jara basung ski ka ba kila ban claim insurance sono menta ka jaka sa joki bagi register bani ka long ha ne ka jaka sono ni ka teng sono ka de ka like kor de menta Henry kini ki brio ki claim pentip yangi ki ra no shawe ki jaka kila sa no shawe ha khap ha sono po madan ting di ki kampen tip ini di menta kerja ke ka basusi hang tu haja marating di lada ja kum tapat wala ada kadai nakagas ndai tang nakadaw biki kampen tip ban penkela ka address hapo ka office jungi demot kataru kila bandu demot ka bokhongsan ka long ba ki de ban tip ba ka bakila ban yo ban claim kini lada ja ka ibasusi ka long tang lada ka ja ka ja nakagas ka jing plu nakagas ne bat ka baar ka long ba ka da ka jaka ka ja ka dei ban long dei ka jaka ka ba kila register ban ni tela da ki briu ki kila sa no showe ki dei ka kamram juki ban pentip yangi kanang bangi yangi nyo change ka address kanang ba kan poi sha ka ba sup yaki am shidang ka ta safety mo ka safety clinic ni shbi ni shid organize ka ta te man ki kentoi ni hilai ni shi khat meeting e kum tu ki wan ni pen i ki bandai ka safety ru kala wan ki wan hi wan hum tu pandale ala le sisin ba arsin ai sin da fi khot gru bon ki mon chup ki be ndai pat ki ngi pat apa bengi lip pendai ka gas ni pendai be apo yeng jong ki brio impor ngi pendai tu ngi la penikai ki ba pe kam da e thang kum ni le kum ni kum nu ba pen thang kita ti sho ba pen mi na yeng ba dem ka mam pelip ka gas pelip ka stup de long kum ta kai regulator e porok tu regulator di ban pelip ka stup di ban pelip di kum ta kai ti ka we ro ngi ong ba mencua ki ong em ba dabu ka gas ki tieng di haba ki tieng kumta nga si ong ba da ngilit sa tu po ki tu kisnong ni si ong kumta kan ba kum lada ki brio menta ki thang da ka depe hieng ru di kani ka depe bro ru kalong ba ki habdan hi ka jing husiar lada pi thang ka light pi thang ka ding ai bro kadon hi ka jing ma hendai bro kadong ka jing husiar ba pi sim kan di kumta kan ye ki dong abatai kumta ba lada pi let cha nu shnu pi e ka yeng lada pi thang ka depe pi da pe ka depe ba hapen lep hapen yu pinju e kumtu ka ju hi ka gas ru pi de ban na so mi tur kalom ka depe thang jong pi hi ki de hapen lep hapen me ban pelep ban usia ban pe ban dong sodong kala biang tang kata hi di kibun ki breu ki la tip te balada ki don ka ta jing smagas ke ki e ru ngila hikai ki don po shnong ru kum sha jong sha e ba kham chingai ki don ki ramba shnong ki don ki tu ki ba pe hang tu kam shnong e ki ba ki don malang bat ngi e ki la hikai lang bat ki ti lada ki don e ti kum no ban le ti ngi si ong ki ban tap no ban se no slendar tap no tu jing tap bu no shabat ka ba lai ka ding e tang ne ka la yo le lada don ka gas ba kalik ti kum ta pa ki la phone ngi pat ngi la shu pha no ki bring ngi bujli no ki slendar ka jing pen mi ka sarkar pedeng ya ka scheme Pradhan Mantri Ujwala Yojana kala long shisha ka jing mento ya ki babun ki long yeng ki badon ha ulan jong ka BPL namar ban penlut shi sien penlut palat ya ka 1,000 tingka
na kabinta ka gas connection kam long ka basuk yaki lano lang kata kapisa. Hinray, kumbaka long mentapan, kiyo ay klem jing siyo. Hinray andala lut ka gas na ka silenda kabakiyo ay bat ka connection, banyo silenda themay kabaladap ka gas, ki haban siyo bet kumbayat hiet pajba. Hinray, ka sorkar ka pinpai pat kimdiat ka pisa shaki lingba ka subsidy, bat ya ka pisa la pa bet shaka bank account jonki. Akapon nang lek ni kong iyo hi karung hi kan bakapoy itu dan tentang kapoy arspa dan kapoy spa sanpau dan bakapoy cispa. Menta nadu ba la long kene ka perthai pa dan kene corona im yo shu. Haduk kan no ki long kme ki sngo mintoy na ka scheme PMUY, ban yo sngo hi na kito ki bala yo jing mintoy, le se kan kham ai min sim ya ki weipat ki bempat yo ya ka ni ka bha. Ni la yo ru ban ya kren, bat ki katto kat ni ki long kme, kin thup ru ya ki nong senshar shnong. Napakarawi kalian kalau aji munto sisa ini naman kumusyo ono ting ladang i-apply ka po ya ka 1,000 na ka sisin apply kanipat batsu bat gas ni bat selendang layo free kawi kalian nasngo ba ka aji munto ini ting ni don kam manaj jinglet kamploy ni shat da kan ting no kampen kloy kampen start panya ka light rumah bading kiki nga ngilalaj hiro bagin hiri urungaru nga hir betang kene kasilanda te shibrai klane hi ngi tang hapo asis pa shihajar ye gitu Dia kipor bangsa yang ni por benar kamu dekat dia. Dia ke bawah bala kamu ke dia di pada nusus jom ini por dia punya dia sih. Dia sebab itu bukan buat material kedua kelaran di kimpunan kamu benar di dalam di sokar belakang di kamu benar kamu bestu kapal kembang mission kalau berjenjara apa yang punya syarat lo dan redak jiwan jom ni keskin ke ba la implement nado ka rajar khat reo apa kesno jongi rajar khat pra kita ni pok motor presno jong yo pinuna ki lifestyle sa po ye ko yo jimonto le skill te mong ko bidi ban ki jipne sa mariam te tadi skill ka ajing rap sibut te mata jaka ki buri beli thot dia kun ki por manusia yang rekindon kamsu lawat do ki sibun ki jing di bakal kusuk bat khantam ro abang kenal kami gini kalau kamu kusuk ada kata keluar kham start agar kamu kamu hakabat ki kunjung ile kidang dan hakajing pule hakade skori ai itu kapon mesti bro kalong long ka kloy ke ban shen ne kading nang ka kham slam bangin I ne ban shet ma dah henry hakane ka kaspan ka ai muto yengi hakabangi along ka kampung keluar ya ka buat kan ban iyo ban I jing I kan te kong ha ko por phi apply hato phi don kam siu na ya kane ka ampi kaya na bro ban penduna ya kanega jing long pollution ma ban penduna ya kanega pollution kum ha ka jing thang rangai kami ke pedam na to tak ngiduna ban od ikiding ru napa kaya rap sibu ni kamariang tu. Dah bayar bat kena ke gas kalau ke jengyo mentoy kalau malah pensuk sibun ya kilong kumi, kilong ying, hak set ketiu, nama mensuang kita ngebe dah kerja dah ngebe dah keding, ban mentah kerja keding kamu tersyuk, long ba kaskim jeng sarkar kalau rap sibun ya kilong ying baru, bat lagi lah ya don berapply. Berkili ki bayo benda kene lah ya yo jingtip na ki bayarap ya kakam ban penyo collection ado kumban ruspa yeng AA hoi dang bon he ki yeng ki bampat yo
bat kajing bamya jong ki menta ba kimpadon kata kakat kom kakat BPL. BPL kat kamdan te kumta ni bo kajing kerpat lang ba jong pi. Ba pini Arab man penpoi ke kubur secara sarkar. Bahkan pelaj no ya ke BPL kat kamta me gilong ying kibabon ki badang sadin badang duk. Kerang berkinyak maki du kinyak jeng mutai lang na ka free connection. Yo jeng mutai sibuan hi. Yo ikan ke gas. Dang ni kong sap ni kwa ya tang ba ni so kot bon ni kwa ban thang ta ke gas. Andre ni yo na mala dang ni le ke tu hap dang kam sa sibuan. Andre ni ta ba wan ke ni pada yo ni si yo ko tu ke. Yo jeng arab sibuan. Kalau aja mentasi bun namar ngelaya ban shed jin shed ngelalai ke tang geding tang de kurunga bak syarak kumta ke ngelaya at kagas te kadno ka pensuk ini sibun dengi lawan jing tre jing tang yo ban shed dengi don kam spela syarang yo ban shed te ngela dengi don kam kan ka por yo ban tang ndai do ngapet de ka pendik kin sibun mo mana benta spela syarang hap slur ngate ka kampen sitom tinggal ayo akan dengan gas te misut tenat sibun long kakam pensuk sibun yang ni kakam duna sibun ke jinglo dah bengi tang ke gas orang ate man kas ngingi dan kam ar kilo lai kilo sencat orang aro barem ni kedor te dah ke gas te kam sok sibun ha iya jumutai sibun akan ke gas kam tam ha kam kerki eling iya jumutai sibun bangin lang dayo ba yo ban tangi kam dak loy kan ki kam ki jamru siapa ninduna kam ya kidieng lagi ba tam kom ki mentam man pamthari kidieng e gumto tada yang iyo pada kana kagas ya kamlat kan ki e ban penjual kamariang e kam tan kidieng ki sidi kam tam sibuan kan ki jing bentoy te la yo mar ba long jakaban siat da ki renga te long la aram sibuan kan la lek skol e long la yo ban lek kloi ban kloi kan ho ani sup ba yo e kan ka gas am tang ba long na ha tu ki por ba ka duna dor te menta ba de ba ka ki dor kum ni am ban ni le baduk ngal le baduk em ngam la te ba ngan sim te hab ban sule stom hi ban thiet ranga kilo kum ta sni man kasni namar ba ngam la su te ban thiet nomor kelak yudor palat la si hajar tam te si sensei tingi ba bela malumala ka te menta jen kat no ngamla bangan ngan pendon kam kan ya kan ka gas nomor ba nadu bak yudor dan ke jing mentoi nomor bang se ya thang da ka ding da ka nga te ka kham simpor ye ban wali belalis ni li tama ga khamba mum por ban ya set punya tau mentara kai jing yo e kene ga kas te karena kalau long ke jing mentoi hi bala nilai keloi kata ka set ka tau ben ong ya ba menta ben ong ban da ka ding ra bom yo su hi re uranga ra u la riam te ben ha ta sno ba ka kham ngo klai ka kene ka kas tang ba menta toi sipor kala ka udor kala poisa khat be ta san po manusia le dang si san spa le spa ni spa to kala cim mentai ka bakra menta ta kala don ni ke cinta jadi bodok ke benefit ka buan hi ha jing pe hi namar ba pin pe gi manusia pli ki hap thang saulau renga barem ke dieng tina do bayo ni ka spat ka pensuk ti buan babela tang step mo kila yo ban set ka i kloi tang ka wei pat kalong ba ngalengo ba kani ka di ka scheme jang ibadong ka refill pat kalong kumju ba ki normal ngamut harai ba kin I consider kin ka sarkar mo khandian na ki refill ne ka ju i bangi normal hi kalong kumju hoi por kana yo connection ki ka yarap sia ki ban compare ya ka normal henry hapo refill pat hapo ba ki refill pa ki hap siu lang ka ju ka dor kum ngi ki normal ti ba ki ong ta ka scheme ba do ka BPL gas kata ngang mudur harai ba ka sarkar kan consider kan khandian po ba refill kini ba pli ki badok BPL kan kamduna yang iki normal tay kata hing karpat ka sarkar kan susun ay nam ta kini ki ba yo ban avail kini ka BPL kas
Hapo beri feel kan consider lam kan kam duna kan dia kan normal. Kan yarap niki. Em yo jing tip ni kong namar ba house nam aja kan real. Te namar nga pasko jas perhat em te dan nang te po school pada ke dan ki beri barna tu na po joyor. Te ki ong ba kitu ki badan kat BPL kat tu ka kat ping mo. Yang so wan so merang te wana ka pas tu bang. Ka eping te barkatu ka karishan. Te ni rahang te so merang te po joyor. Te nang tu pada ki kadang poi ho ar hajar kan nyau pada ajar kan nyau man bakal ngabai baar ho ni kawan long ho belai Oktober ni belai tu Oktober ni September ni kam tai bang le semedang tai te banyakan di saya kata kajing mentoi te kalau kajing mentoi ke bakrawa nama pemiswa kidan kaman ti tanda ka stop bat lan ka dieng te mentapat na galat kita ki berkhoj berkajing lut ko sai kan kham dunahi bania ka gas baka bania ka stop lan ka dieng te kajing mentoi kalau ka bakraw hadu kata ta te ngisungu saya ka central government ka bakale nam ta kini kilong yeng ham tam na kum ta ka BPL family ki ba ki ka government ka le ha ki por miswa ka mangot nya da khna mangiru kajing ni pom dieng ka disani khlaw ni hu kamut kajing julor ka dieng ka sistem ngimla wan batai man ka tiwi yang tu mosang bubun ngi thoding dan nihu te mandana do bangawan ka gas kamut ngilalat kita kijing ki berkhot kamut ka mariang do kala irap sibun ya ka mariang Hadien ka jing yo sngo na ki bor sarkar ki gas agency bat khamtam na ki longkme ki balayo jing mentoi na ka pradhan mantri ujwala yojana kirmen bakarne ka khubor kan pinslur ya ki weipat ki bempat yo binta ya kani ka scheme bakin wan shakhamat ban shim ya kani ka kabu khnang ba lingba kani kan yarap ru ban yada ya ki klaw ki betap na ka jingpom dieng pathar ya ki dieng bat ka shet ka tiu kan long ka ba pinshingan ya ka kot ka khia jong ki long kme na mar kani ka scheme hadu menta meneru kadang trekam ki proof kalong ka min ka di kita ka BPL card ka baar kinwan segitu kum ka epic card nang ta ka bank account ka ba ketur ka dongkam beli pa kina yo ki subsidy ka lech ka bank account jungki di nang ta ka dur ka adhar suwi jaka kalau mandatory hende yangi hang ne pelai ka long exempted kam da long mandatory ada ki don ki la ban ai ada kim dan ru kam lele hende ban ong kim dan adhar card bangim num ai kata mla la bi ban ai ti kani ke scheme kadang terikam ti kalong nok kum kita bal abatai mene lada ki wan chakmat ti kila ban yo ti kalong no don ki por ba kania be ne scheme ba kadang bang kepisa bakal amang tingka ka sarkar kami ti kat kadang ya ka tu scheme ka kadang ai ka connection temut ka kadang sedang bandut lut ko pisa tena dia bakal alut ka tu pisa ti ka kut no ka scheme ko bolong tu araja ka kendai bakala kila adap ai lut ka connection kimang hadu new kulur borok ka kari India ndre kila adap ai lut borok ka kari new kulur ti chimit ka sange no to connection ndre pat ka shulong no tang sipor hi ka shukhang no tang tu ha arja ka knai tang hadin tu ka lockdown ki arja arpoi kis lastang biang ban pelai biang kini ki connection ti kalong no kumta hi ti kadang pelai ka sokar ka scheme tumut kadang ya be syakmat ti ke banja syakmat pada de bakala kut biang ne kidang don ki bun ki bru te kala ka sokar bakadang tongkam ban ai biang te kadang la penyap syakmat ndai ha ka menta kenti hi kadang ya kan ka scheme